Menteri Rangba Barem Jong Kajalla u Dr. Didi Lapang ula Khlad no nagnigasla perthei ha ka khat artrik unai lor aja pusan ha Bethany Hospital Shillong ha karta ka ba khandai phulai Snem namam ki jingshitom ka balane lakham slam menta bat ha ka jinglong timmen jong u ya u Dr. Didi Lapang lakha ha ka shiphotarik u ya yong hat khandai spa laipu ar bat ha Snem ka khandai spa san phupra ulai poi kha bat ka kong ALG bla bat uladon arngut ki khun u Dr. Didi Lapang ula job election ning kong ha Snem ka khandai spa nyu pu ar hadien ga jingyo yala ka jilla bapura ka ba u yakhun kumukur tong khlam seng ngani independent na ka nangpo constituency bat nadu Snem ka khandai spa khnai pu ar hadu ka khandai spa khnai pu lai ula shimti ka kam kum Menteri Rangba Jong ka jilla ha Snem ka khandai spa khnai pu ar hadu ka khandai spa khnai pu lai badru house nam arja lai Hynne house nam arja Hynne ula hiar chukino but house nam arja nyo ula shimti biang kum Menteri Rangba Hynne house nam arja pra kala wan biang ka general election ha ka jilla but ha ka te ka por ka seng congress kala job don burom but la benchat biang ha u ya ka kam Menteri Rangba ha ka shpotrik bunai leber ar hajar pra Hynne ula hiar chuki biang kum Menteri Rangba namar ba umdon ya ka jingkashan ka bapura na ki MLA Hynne deipat house nam arja khandai ba u Dr. Didi Lapang ula shimti ya ka kam kum Menteri Rangba ha ka sin ka basaw u Dr. Didi Lapang u dei u balane bun Snem ha ka sen congress bat ula long u MLA jong konong po hadu ba un sa shong thait ka ta house nam ar haja khat phra hading ka ta ula pinyo so no yaladi sha ka seng NPP ha ka ju hi ka Snem bat yai ne ha ka ne ka party tat hadu ka sngi jingyap ka jong u